shim jingrwai sdang Mass Bakhuid nombar 352. 352. Nga la kmen naba paidbah ki ong. Nga la kmen naba paidbah ki ong. Nga la kmen naba paidbah ki ong. Ïa ngin ïaleit kiew sha ïing jong U Trai. Rwai ïaroh ïa U Trai Kynrad, Alleluia. Rwai ïaroh ïa U Trai Kynrad, Alleluia. Rwai ïaroh ïa U Trai Kynrad, Alleluia. Katba ngi dang kiew sha ïing jong U Trai. U Blei u long ka jingïarap jong nga, U Trai u kynpam ïa ka jingim jong nga. Ngan tyrwa jingkñia ïa u da ka mon sngewbha. Nga ïaroh ïa ka kyrteng jong me ko Trai, na ka bynta ka jingbha jong me. Ko hynmen ko para, katba ngi ïalum lang ha kane ka step ban tyrwa ïa ka jingkñia kaba khuid ha khmat U Trai, to ngin aiti ruh ïa baroh ki jingangnud ki jong ngi, ki jingthmu ki jong ngi, ki jingpang ki jingshitom, ïa ki ïing ka sem jong ngi, ïa ka balang baroh kawei. Thrang naduh ka dohnud ban shakri hok ïa U Trai, ban ïeit ïa U Trai, ban long kiba ri khuid. Ha kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, ngin nang ïohsngew na ka jingpule mynta ka sngi ïa ka rukom ba ngi dei ban pdiang ïa U Blei ha ka jingim, ïa U Jisu ha ka jingim. Haba ngi pdiang ïa U Blei da ka jingïeit, ngi don ka jingkyrkhu, U Trai un kyrkhu ïa ngi. Ha kane ka step, to ngin pdiang ïa U Trai da ka jingïeit ha ka jingim jong ngi. To ngin thrang na ka bynta jong u. Katba ngi dang pdiang ïa u, ngi donkam ban pynkhuid ruh ïa ka dohnud, ïa ka mynsiem na baroh ki pop. Ba U Trai u sngewbha ban shong ha ki dohnud ka mynsiem kiba khuid, kiba kyntait ïa ka pop, kiba isih ïa ka pop, bad kiba ïeit ïa ka jingkhuid. To ngin sangeh shipor ban puson ïa ki pop kiba ngi la leh, nangta ngin nang aiti ïa kita baroh sha U Jisu, ngi pan map na u na ka bynta ki lait ki lad jong ngi. Ko Trai Jisu, ngi long ki khun jong me, ngi long kiba tlot, map ïa ngi ko Jisu. Pynkhuid ïa ngi na kine ki pop, na kine ki jingbymkhuid kaba ngi don ha ka jingim jong ngi. Nga phla ha U Blei ba don bor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata, nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah katei sotti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, bad un da la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Trai, to isynei. Ko Trai, to isynei. Ko Trai, ko Trai, to isynei. Ko Khrist, to isynei. Ko Khrist, to isynei. Ko Khrist, ko Khrist, to isynei. Ko Trai, to isynei. Ko Trai, to isynei. Ko Trai, ko Trai, to isynei. Burom U Blei shajrong, bad ha khyndew jingsuk, ha ki bynriew baroh ba don ka mon babha. Ngi ïaroh ïa me, ngi nang bad ngi mane, ngi ïai pyndon burom, bad ngi sngewnguh ïa me. Ko Trai, ko Blei sngewbha, ko Pa donbor baroh, ko Khun marwei, ko Pa, ko Trai U Jisu Khrist, ko Khun langbrot U Blei, ba kit ki pop pyrthei. To pdiang ka jingkyrpad, to sngewsynei ïa ngi. Dei tang ma me bakhuid, dei tang ma me U Trai, uwei ba ha khlieh tang ma me ko Jisu Khrist. Ma me ba ïai long Blei ha jingïalong kawei, bad U Mynsiem Bakhuid ha ka burom U Kpa. Amen. To ngin ïa duwai. Ngi duwai na ka bynta baroh ki jingthmu shimet shimet, na ka bynta kiba pang kiba shitom, na ka bynta ki khun kiba don hapdeng ki jingjynjar babun jait, na ka bynta ka balang baroh kawei, na ka bynta ka ri jong ngi, na ka bynta ka pyrthei, na ka bynta ka jingsuk. Ko Pa, to isynei ïa la u paid, to pyndap ïa ngi da ki jingai jong me, bad to pynkwah ïa ngi barabor ban shakri tang ïa me da ka jingngeit, ka jingkyrmen bad ka jingïeit. Ngi pan ïa kane da U Jisu Khrist U Khun jong me, U Trai jong ngi, uba im bad uba synshar bad me lem bad U Mynsiem Bakhuid, uwei U Blei junom la junom. Amen. Ka Ka jingpule na ka kitab Genesis, ka lynnong 18, dkhot 1 ter ter haduh ba 10. Te U Trai u la paw ha u hajan ki dieng kti u Mamre, katba u dang shong ha ka jingkhang ha ïing jaiñ jong u ba shit ka sngi. U la miet ïa la ki khmat bad u la peit, te ha khmih, la ïeng ha khmat jong u lai ngut ki briew. Haba u la ïohi ïa ki, u la mareh na ka jingkhang ïing jaiñ ban leit shaw ïa ki. Bad u la nguh ngon haduh khyndew, te u la ong, Ko Kynrad, lada nga dawa ïa ka jingsngewbha jong phi, wat ïaid lait seh na u shakri jong phi. Shuh ngan wan rah khyndiat ka um ba phin sait ïa la ki kti, nangta sa shong thait ha trai une u dieng. Nga pat ngan nang leit shim shisien bam u kpu ba phin pynaram ïa lade. Nangta pat sa leit la ka lynti. Namar phi la ïaid lynti artat lyngba ka ïing u shakri jong phi. Kumta ki la jubab, To lehse kumba phi ong. Kumta u Abraham u la leit pynkloi shapoh ïing jaiñ sha ka Sara, bad la ong, Pynkhreh kloi lai synthew u purew u bani, tylliat ïa u, nangta sa shet pubang. U Abraham pat u la leit bran bran sha ki jynri. U la shim iwei i khun masi iba lkhai bad iba bhabriew, bad u la ai ïa i ha u shakri uba la leh kloi ban pynkhreh ïa u. Te u la shim ka doi ka dud bad ïa uta u khun masi ba u la pynkhreh, bad la buh ïa kita ha khmat jong ki. Ma u pat u la ïeng hajan jong ki ha trai uta u dieng katba ki dang ïa bam. Te ki la kylli ïa u, Haei ka Sara, ka tnga jong phi? U la jubab, Ka don hapoh ïing jaiñ. Te U Trai u la phai ktien, Ngan sa wan biang khlem pep ha ka pyrem, bad ka Sara ka tnga jong me kan sa ïoh u khun shynrang. Ka Sara ka la sngap na lyndet jingkhang jong ka ïing jaiñ nadien jong u. Ka ktien U Blei. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Shim jingrwai na ka nombar 687. Na ka Salm 15, nombar 687. Ei ban rung ha ïing U Trai, ei ban shong huluk jong u. A Trai uei u ban ïoh rung ha ka ïing shong jong me? Uei u ban ïoh sah huluk kyntang jong me? Uta uba ïaid beit toi tang uta uba leh hok, u bym kren siar u leh shida na ka dohnud. Ei ban rung ha ïing U Trai, ei ban shong huluk jong u. Uta u bym leh sniew lymne thad rong ïalum marjan, u kiar riewsniew u ai burom ïa ki riewblei. Uba bat tieng khlem shim sutan, u bym ju bam tyngka. Uta u briew un ïa ïeng skhem junom junom. jingpule na ka shithi u Paulus Apostol sha ki Kolose. Mynta nga kmen ha ki jingshah shitom jong nga na ka bynta jong phi. Ha ka doh jong nga, nga pynbiang ïa kaba duna ha ki jingshah shitom u Khrist na ka bynta ka met jong u ka balang. Nga la kylla long u nongtrei jong kane ka balang, da ka hukum kaba U Blei u la ai ha nga, ban ïalap pura hapdeng jong phi ïa ka khubor jong u. Ïa kata ka saiñdur ba maïan ba la buhrieh naduh ki juk bad ki pateng barim ba jah, hynrei ba la pynpaw mynta ha kiba ïeit ïa u. U Blei u la mon ban pynpaw ha ki ïa ka spah bah bad ka burom kaba kane ka saiñdur kan wanlam ha ki Jentil. Kane ka saiñdur u Khrist u don ha phi, ka jingkyrmen jong phi ïa ka jingim. Une u long uta u Khrist ïa uba ngi ïalap, da kaba sneng artat ïa ki briew baroh, bad da kaba hikai ïa ki ha ka jingstad baroh, ban dup pynjanai ïa man la u briew ha u Khrist. Ka ktien jong U Trai. Alleluia. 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 Ka ktien jong me ka long ka sharak ïa ki kjat jong nga, bad ka jingshai ïa ka lynti jong nga. Alleluia. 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 U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Lukas. Ka burom ha me ko Trai. Katba u Jisu u dang leit jingleit bad la ki synran, u la wan poi ha kawei ka shnong, bad kawei ka kynthei kaba kyrteng ka Martha ka la pdiang sngewbha ïa u ha la ïing. Ka la don ka para kaba kyrteng ka Maria, kaba la shong ha ki kjat U Trai, bad kaba la shahshkor ïa ka jinghikai jong u. Ka Martha ka la lynga bad ka bun kam eh, ha kaba pynkhreh pynkhrup. Kumta ka la wan bad ka la ong, Ko Kynrad, hato mem suidñiew ei ei ba ka para jong nga ka la ïehnoh ïa nga marwei ban treh ïa ki kam ki jam? Ong seh ba kan wan ïarap lem ïa nga. U Trai u la jubab ïa ka, Ko Martha, Martha, phi khuslai bad shitom jingmut shaphang bun kiei kiei. Hynrei tang kawei kaba donkam, ka Maria ka la jied ïa kaba bha tam, ïa kaba yn ym shim noh na ka. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist, ngi ïohsngew na ki jingpule mynta ka sngi ïa ka jinghikai kumno ngi lah ban pynkhreh ïa lade ban pdiang ïa U Trai ha ka jingim ka jong ngi. Ngi ïohsngew na ka jingjia ha ka kitab Genesis kaba kren shaphang ka jingïakynduh jong u Abraham ïa U Blei bad katkum ka jingthoh bakhuid bad ka jingbatai ïa ka jingthoh bakhuid jong ki riewstad, ki ong ba kita lai ngut ki person ba wan jngoh ïa u Abraham ka long ka dak ka shin jong ka Trinity bakhuid. Bad u Abraham u la pynkhreh pynkhrum na ka bynta jong ki. U la pdiang sngewbha ïa ki. U la ïeit ïa ki. U la shakri ïa ki. Haba u Abraham u la pynlut ïa ka por ban don lang bad ki, ryngkat bad ka jingtrei, kaei kaba la jia ha ka jingim jong u ha kata ki ïing ka sem. Lehse ngi lah ban shim nuksa na ka bynta jong ngi iwei pa iwei ïa ka rukom u Abraham u la pdiang burom ïa U Blei ha ka jingim. Um shym la artatien khyndiat ruh ban leh burom ïa ki. Haba u la leh burom ïa U Blei, haba u ïeit ïa U Blei, U Blei u la pynphai sha u da ka jingkyrkhu kaba um ju poi pyrkhat ha ka jingim. Bun sien ko hynmen ko para, ngi ruh ngi long bun kam palat, ka gospel ruh ka hikai ïa ngi shaphang ka jingma jong ka jingbun kam. Kaba ïadei bad ka jingmane ïa U Blei, kaba ïadei bad ka jingshakri ïa U Blei, ngi donkam ban lap por, ngi hap ban lap por, bun ki briew kim ju lap por na ka bynta U Blei. Hynrei ki ju ki briew ki ong kim lap por ïa U Blei, ki lap por ruh na ka bynta baroh ki tamasa jong ka pyrthei. Ki lap por ha ka miet, ki lap por ha ka sngi. Lait noh ïa ka jinglap por na ka bynta U Blei. Bad hangne ngi ïohi ka Maria ka la lap por, ka Martha ka la lap por ban pdiang ïa U Jisu, hynrei namar ka jingbun kam, kam shym la don por ban shong ha ryngkat bad U Jisu ban sngap ïa u. Hynrei u Abraham pat u la lap por ban shakri ïa U Blei, ha kajuh ka por u la lap por ban shong ryngkat bad U Blei ban shahshkor ïa ki, ban ïakren bad ki, bad ïa ka jingmih jong kata ka jingïakren bad ka jingshakri ka long U Blei u la ong, pynsaïoh u khun, ka Sara kan bun khun. Lehse don bun ki bynta ha ka jingim jong ngi, ngi kylla long ba lyngkhi. Bun ki bynta jong ki ïing ka sem jong ngi, ngi long kiba lyngkhi. Ngi sah ba lyngkhi. Kaei ka daw? Lehse ngim pat lap por ryngkat bad U Blei. Lehse don bun ki longkmie longkpa ki trei shitom naduh mynstep haduh janmiet. Hynrei khadduh khadwai ki ong kim dap ei ei. Don bun ki ïing ka sem kim dap. Don bun ki ïing ka sem bym biang. Don bun ki ïing ka sem bym don jingsuk. Ïa ki ïing ka sem bym lap por na ka bynta U Blei, ki lap bun ki jingeh. Ki bym lap por ïa U Blei, kin lap bun ki jingeh. Ki jingeh, ki jingpang, ki jingshitom. Ym dei ngam ba ong kiba lap por U Blei ruh kin sa ïoh jingpang, kin sa ïoh jingshitom. Ngi ïohsngew na ka shithi jong u Paulus bakhuid sha Kolose, ïa kaba duna ha ka jingshah shitom jong U Jisu nga pdiang, ka don ruh ïa ka bynta jong ka jingpang. Ym dei ba nga ong lada phi lap por, lada phi shong ryngkat bad U Blei, phi duwai barabor phin ym ïoh jingpang, phin sa ïoh jingpang. Hynrei haba phi lap por bad U Blei, U Blei un shimti pura ïa baroh ka jinglarain, ka jingeh, ka jinglong balyngkhi, ïa ki daw bym seisoh, ïa ki jingïakulmar, ïa ki jingeh baroh. Tang kiba lap por. Ïa ki bym lap por ïa U Blei, ki lap por na ka bynta jong no, ngi dei ban kylli. Ngi ha ka jingim jong ngi, ngi lap kam bun por na ka bynta jong no? Ngi pynlut ïa ka por jong ngi na ka bynta jong no? Lehse pynjubab ïa nga, hooid, na ka bynta ban pynbiang, na ka bynta ban pyndap ïa ka ïing ka sem, nga trei nga shitom. Hooid, baroh ma ngi ngi don ki kamram ban pyndep kaba U Blei hi u la buh halor jong ngi. Ha ka jinglong lyngkhupa, phi dei ban pyndep ïa ka kamram jong phi, ban trei, ban ktah, ban pynbiang ïa ki ïing ka sem. Kum ka long kmie, phi don ki kamram ban bsa ïa ki khun, ban pynheh pynsan ïa ki khun, ban pynbiang ïa ka jingdonkam jong ki ïing ka sem. Phi kum ki khun ruh phi don ki kamram ban pyndep kaba U Blei hi u la buh ha khmat jong phi. Hynrei ka jingkylli ka long, hapdeng ba bun ki kamram kaba ngi pyndep, hato ngi long ki khun, ngi lah ne em ban lap por na ka bynta U Blei? Mynta ngi ïohsngew ruh na ka gospel, ka Maria ka la pdiang burom ïa U Jisu, hooid ka don ka jingïeit ïa U Jisu, ka la burom ïa U Jisu. Ban pdiang burom ïa U Jisu nga ngeit skhem ba ka la mih na ïing, lehse ka la mih na ïing bad ka la ïalam ïa U Jisu sha ïing, lehse ka la pynshong ruh ïa U Jisu ha ka shuki ne ha kano kano ka jaka, ha kano kano ka jaka ba ki biang ban pynshong ïa U Jisu. Lehse ka la ai um ïa U Jisu, ne ka la ai bam ei ei shuwa ba kan shet ïa ka jingbam kaba kham bha na ka bynta U Jisu. Ka la leh bun kiei kiei baroh. U Jisu um shym la kyntait ïa kata ka bynta. Bun na pdeng jong ngi ruh ki long kiba trei, nga tip. Ngi trei, ngi shakri ïa ka balang, ngi shet jingshet. Don haba don kano kano ka jingïaseng ne ka jingïalam paidbah, don bun ki briew ki kloi ban trei shitom, ban pynbiang ïa ka jingdonkam, haba don ka jingkhawai, haba ki ïa briew, ki leit ïarap, ki kloi. Kaba shibun kata ka mynsiem ban ïarap. Ngi dei ban long ruh kiba ïarap. Ngi dei ban long ruh kiba shakri ïa U Blei, shakri ïa u paid jong U Blei. Hynrei U Jisu pat u la buh ha khmat jong ngi kawei ka jingkylli lehse lyngba kane ka jingjia jong ka Martha bad Maria. Hato phi lap por ne em? Hato phi jied ïa kaba bha tam ne em na ka bynta U Jisu ruh? Lehse bun ki briew kiba trei shitom kim ju lap por. Na kata ka daw ka Maria ka la khuslai. Haba ngi jngai na U Jisu, haba ngim lap por na ka bynta U Jisu, haba ngim lap por ban mane ïa U Jisu, haba ngim lap por ban shong ryngkat bad U Jisu, kaei kaban sa jia hapoh jong ngi? Kumba jia ïa ka Martha, ka la khuslai, ka la kyrdan kjat, ka la kñium, ka la kynnoh ïa ka Maria, peit, ka la ïehnoh ïa nga marwei ban trei, phah noh ïa ka ban trei bad nga, nga thait. Ka jingthait kan kem ïa ki. Ka jingthait kan sdang ban treikam hapoh ka jingim jong ki. Bun ki briew kiba bun kam palat, ki shait ong, ngi sngew thait, ngi sngew tlot, balei ngim tip. Martha ruh ka la ong, nga sngew thait, nga sngew ngiah, nga khuslai, namar nga trei marwei. Hangne, haba ka ong nga trei marwei, kaei kaba kam pat sngewthuh, namar kam shym la ïalam ïa U Jisu sha ka jingim jong ka. Ka la ïehnoh ïa U Jisu bad ka Maria. Ka la ïehnoh ïa U Jisu bad ka Maria, lehse ha ka kamra shongkai ne ha ïing mane. Nangta ka la leit sha ka jingtrei jong ka. Ki briew kiba ïehnoh ïa U Jisu marwei, nangta ki ïaid marwei ha ka jingbun kam, kin sngew kumno? Kin khuslai, kin sngew thait, kin sngew ngiah, kin sdang ban bishni ïa kiwei. Mynta kaei ka jingpan jong ka Martha? Phah ïa ka Maria sha nga. Ka Martha ka kwah ban pynduh ïa ka jingkyrkhu kaba ka Maria ka dang ïoh pdiang. U Jisu u ong kumno? Haba ka Martha ka la ong ïa U Jisu, phah noh ïa ka Maria sha nga, Ha kajuh ka jinglong kaba don ma nga mynta, kaei ka jinglong ka Martha ka don? Jingbun kam, jingkhuslai, jingdom, jingsngew ngiah, jingsngew jingjia, jingsngew marwei. U Jisu u ong, ngan ym phah ïa ka sha phi namar ka myntoi aïu ka wan sha phi, ba ma ka ruh kan bit ïa ka jingkhuslai. Mynta katba ka Maria ka shong ha kjat jong u Jisu, kaei kaba ka ïohmad? Ka la klet lut jingkhuslai jingim. Ka la dap da ka jingsuk. Bad u Jisu u ong, kaba ngi pule, ïa kaba yn ym shim noh na ka, namar ka Maria ka la jied ïa kaba bha tam. Bad u Jisu u ong, phin ym lah ban shim ïa ka na kata kaba bha. Phin ym lah ban weng noh, phin ym lah ban rah noh ïa ka na ka syndah jong nga, na ka jingdon jong nga. Bun ki briew ki pyrshang ban rah ïa ki briew na ka mat U Blei. Duna ba ki briew ki ïehnoh ïa ki briew sha ka syndah jong u Jisu. Duna ba ki briew ki rah ïa ki khun jong ngi ruh sha ka syndah jong u Jisu. Don bun ki bynta kaba ngi lah ban puson halor kane ka gospel. Don ki mei ki pa ki rah ïa ki khun na ka mat u Jisu, ha ka jaka ban phah ïa ki sha u Jisu. Ka Martha ruh ka ïaleh shitom ban rah ïa ka Maria na u Jisu. Katno ngut na pdeng jong ngi ki kloi ban rah ïa ki khun, rah ïa ki ba ïeit ba thoiñ jong ngi sha u Jisu? Ne hato ngi long ki khun kiba kwah ban weng noh, ban weng noh, ba kwah ban khanglad noh ïa kiwei ban poi sha u Jisu? Hato ngi kwah ban pynduh lad ïa kiwei ban ïohmad ïa u Jisu ha ka jingim jong ki? Don bun ki khun kiba leh ïa kane. Lehse don kiba para nongdih, dih buaid. Lehse kiba ngop ha kino kino ki jingawria jong kane ka pyrthei. Lehse don ki para samla kiba pynjngai noh ïa ki samla, ïa ki hynmen ki para jong ngi na u Jisu. Ki rah noh ïa ki na ka mat u Jisu. Ki weng noh ïa baroh ka jingsngewbha ha ka syndah jong u Jisu. Don bun ki longkpa kiba pynshoi ïa ki para longkpa ban leh ïa ki kam sniew, ki rah ïa ki na ka mat u Jisu. Lehse lah ban don ki longkmie kiba para longkmie, lehse ki pynshoi ïa kiwei ba kin ïehnoh ïa u Jisu. Lehse don ruh ki khynnah ha kane ka dur. Lehse don kiba kam rangbah ki pynshoi ïa ki khynnah khyllung baroh na ka ban ïohmad u Jisu. Lada ngi peit, lada ngi ïohsngew ïa ki khubor kylleng kylleng, ngi ïohsngew ki briew na ka bynta ka jingmyntoi shimet ki khaïi drug mynta, khaïi drug. Ha Meghalaya ruh, ha Khasi Hills ruh, don bun ki jaka ki briew ki khaïi drug. Bad ki pynngeit bieit ïa ki khynnah skul. Bad lyngba ki khynnah skul ki pynshoi ïa bun ngut ki khynnah ba lui lui ba ki mad drug, shisien ba ki mad drug ki la long ki mraw jong kata, bad ki la kyrni drug, bad suki pa suki ki ïap. Ngi ïohsngew shaphang ka jingïap jong kiba kyrni drug. Man ka sngi ngi ïohsngew khubor, don ruh kiba wan duwai hangne ha Mawklam namar ka jingsngewsih palat. Ko hynmen ko para, na ka bynta ka jingmyntoi shipor arpor kum ka Martha. Ka Martha ka donkam aïu mynta? Ha kano ka dur ka Martha ka pan jingïarap lyngba ka Maria? Kan wan ïarap ïa nga ban shet, ban kling tiar, ban pynkhuid ïing, ban pynkhreh bam na ka bynta u Jisu. Te bun ki briew ki khaïi drug, don bun ki nongkhaïi drug ha ka jylla jong ngi mynta. Balei ki leh? Ki ong na ka bynta ka jah, na ka bynta ka kiew jah jong ki ïing ka sem, na ka bynta ban bam, na ka bynta ban sah ïa ki ïing ka sem, ngi khaïi drug. Kumjuh ruh kiba khaïi kiad, khaïi kino kino ki kam sniew. Kaei kaba kaei kaba, ha kano ka dur ki pyngsan ïa lade, hooid, ban kyrshan ïa ki ïing ka sem, ngi leh ïa kane. Bad kaei ka jingma, bun ki khun ba lui lui jong ngi ki jot. Bun ki khynnah jong ngi ki jot, ki jot kumno, ki duh ïa ka pule ka puthi, bad suki pa suki ki ïap namar ka drug ka bam troin ïa ka met, ïa ka thied, ïa ka jabieng jong ki. Kane ka long kawei ka jingma kaba ngi don mynta. Don bun ki Martha kiba kwah ban weng noh ïa ngi na ka mat U Jisu, na ka jinglong babha, na ka jinglong khuid. Kawei ka bynta, ki shakri ïa ka balang. Lehse ki don kum kine ki briew kiba kai drug, kai kiad, lehse ki ai bun mynsiem ïa ka balang. Na kata ka pisa ki la ïoh, na kata ka pisa bym hok kaba ki la ïoh, lehse ki ïarap ïa ka balang ban tei ïa ka balang, tei ïa mane. Haba don kat kano kano ka jingïaseng, lehse ki ai bun mynsiem. Hynrei nga kwah ban ong, kum kita ki jingïarap kam poi da ïa ïa ha ka mat U Blei. Namar kum kita ki pisa ki long ka pisa jong ka snam. Namar ha kaba pynjot, ha kaba pynïap, ha kaba pynsniew ïa kiwei, lada phi ïoh ïa ka pisa ka myntoi aïu ko hynmen ko para, kum kita ki pisa ka la bisnam lypa. Ngi donkam ban puson jylliew. Khamtam eh kaba ïadei bad kane ka jingkhaïi drug, bad ki khun jong ngi ki ngop ha kum kine ki jingsniew, lehse ngi la jngai palat na U Jisu. Lehse ngim pat lah por kumba nga ong ban shong bad U Jisu. Lehse ngim lah por ban mane ïa U Jisu ha ka Eukharist bakhuid. Lehse ngim lah por ban duwai baroh shi ïing shi sem. Lada ngi peit mynta, bun ki ïing ka sem ki don ha ka jinglynga mynsiem. Ki mei ki pa ruh kim biang ka por, kim lah por ban don lang bad ki khun ha ïing ka sem por miet. Don bun ki ïing ka sem kim tip shuh ïa ki khun jong ki ki leit shaei, ki wan, ki don bad no. Balei ki slem ban wan sha ïing? Ym don ki kmie ki kpa, ki wad ïa ki daw. Don bun ki mei ki pa kim don por ruh ban peit ïa la ki jong ki khun. Namar ki bun kam palat. Bun ki long kpa ki bun kam palat sawdong jong ka bilor kiad, te ki klet ïa la ki khun. Kane baroh ka long ka jingma kaba ap tap ïa ngi ban pynjot ïa ka jaitbynriew. U Jisu u ong, phi dei ban jied ïa kaba bha tam. Phi dei ban kyntait ïa kaba sniew na ka jingim jong phi. U Abraham u la jied ïa kaba bha tam, ka ïing ka sem jong u ka la seisoh. Hooid, na ka jinglong ba lyngkhi, ki la kylla long ki ïing ka sem ba seisoh. Bad na ka tnat jong u la mih ïa ki khun ki ksiew ba long ka burom jong U Blei. Ko hynmen ko para, ngi hap ban nang husiar bha. Ngi don sawdong jong ngi bun ki jingma. Ban lait na kane ka jingma, ngi dei ban don ka jinglong kum ka Maria. Haba ngi don jingeh ha ki ïing ka sem, shong ha khmat U Jisu baroh shi ïing shi sem. Wat lada phim leh baroh ki kam kaba ba dei ban pyndep, lada phi lah ban leh ïa kane ka kam kaba U Jisu u la ong ka long ba bha, ka ïing ka sem jong phi kan seisoh. Ïa ki khun jong phi kin poi sha ka jingïada jong ki angel. Lym kumta, bun ki khun jong ngi kin jot man ka sngi, man ka khyllipmat. Namar u bymman, u ksuid, u dang ap tap ban pynjot ïa ngi. To ngin long ki khun kiba kloi ban shong ha ki kjat jong U Jisu. Haba phi lap ïa ka jingeh ha ki ïing ka sem, haba phi don ki jingkhuslai, haba phi don ki jingsngewsih, aiti ïa kita baroh, khnang ba ki jaitbynriew jong ngi kin ïoh jingïada lyngba ka bor jong ki khun kiba mane ïa U Jisu, mane shisha ïa U Jisu, wad shisha ïa U Jisu ha ka jingim jong ki. Jisu ba ïeit, ngi sngewnguh ïa me na ka bynta ka jingïeit ka jong me, na ka bynta ka jingaiei lyngba kane ka ktien jong me. Ïada ïa ngi, sumar ïa ngi. Ïalam lynti ïa ngi na ka jingma, na ka jingsier kaba ap tap ïa ngi. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Ko hynmen ko para, to ngin pynthymmai ïa ka jingngeit ka jong ngi ba U Trai un shim tip pura ïa ngi ba ngin long ki khun ba ïaid ryngkat bad U Jisu, ryngkat bad ka balang ha ka jingim jong ngi. 361. Nga ngeit U Blei Uba Donbor, Nongthoh ka bneng bad ka khyndew. Nga ngeit U Khun marwei jong u, U Trai jong ngi U Jisu Khrist. La pun ïa u da U Mynsiem, la khlad ïa Mari Theisotti, la shah leh beit sha saiñda, la shah ïap namar jong ngi. Ha sngi ba lai u la mih pat, hadien kata u kiew sha bneng, u shong ha ka kamon U Kpa. Un wan pat ban bishar ïa ngi. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha Balang Katholik bakhuid, ha jingmap jingmihpat, bad ha jingim kaba bymjukut. Amen. To ngin ïa kyrpad ïa U Blei U Kpa jong ngi ba sngewbha ban ïakren bad ki khun jong u. Na ka bynta u Kpa Bakhuid jong ngi, Bishop jong ngi, Diocesan Administrator jong ngi, ki lyngdoh, ki katekis, ba ka jingim jong ki kan long kata ka dur jinglong kaban pynsngew ha ki Khristan jong ki, ba ki ïakynduh bad U Blei haba ki wan sha ki. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta kane ka rympei Khristan jong ngi, ba ngin weng kloi ïa ki jingïapher jingmut jong ngi haba sdang ki jingleh niam sngi U Trai, da kaba don ka jingkylla kaba mut kaba shisha, khnang ban plie lynti ïa U Khrist ba un wan. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta iwei pa iwei na ngi, ba ngin dup sngewthuh katno ka jingduh bakhraw haba ngi ngop ha ki jingpynshoi bad ngi beh ïa U Mynsiem na ka mynsiem jong ngi. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta kito baroh kiba shem jynjar, ba kin dup sngewtngen haba pyrkhat ba U Khrist u don ha syndah jong ki, bad ba ka jingshah shitom haba kit da ka jingïaishah ka long ka spah bah ha ka kti U Jisu. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta ki briew baroh, ba kin dup pdiang sngewbha ïa U Khrist uba wan khot ïa ki ban kylla kaba mut, khnang ba kin dup long kiba kloi ban pdiang sngewbha haba u wan sha ki ha ka khyllipmat ka jingïap. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi duwai ruh na ka bynta ki longïing longsem ba ïam sngewsih halor ki khun kiba ngop ha ka jingdih drug bad jingdih kiad bad bun ki jingkyrni jong ka jingawria jong ka pyrthei. ba ka bor jong U Jisu, ba ka jingdon jong U Jisu kan pyllait lut ïa ki na kane ka jingsngewsih, na kane ka jinglehraiñ. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ko Pa, U Khun jong me u la wan sha ka pyrthei ban wanrah ïa ka jingisynei jong me kum ka jingaiei. To ïarap ba ngin pdiang sngewbha ïa u, namar u wan ban ïai bteng ïa ka kam jingpynim ïa ngi, kumba da kaba u wan ban sah bad ngi ha ka pyrthei. Ngin lah ban wanrah ha ka ïing jong me ha bneng. Ngi pan ïa kane da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Ngin shim jingrwai nombar 376. 376. Shimet bad shi mynsiem, U Jisu Khrist U Trai, ngi rah ha me ko Pa, la jingai u pukawai. Ngi long u khiew U Khrist, dei ban tylliat akor jingtynjuh, ban long u puba bha. Shimet bad shi mynsiem, U Jisu Khrist U Trai, ngi rah ha me ko Pa, la jingai u pukawai. To ïa duwai ko hynmen ko para, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa ba don bor baroh. To Trai, pdiang jingkñia na ki kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh, ka burom, ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ïa ka balang bakhuid jong u baroh kawei. Ko Pa, ki jingtyrwa ba ngi wanrah ki pynkhreh na ka bynta kane ka Eukharist, pdiang ïa ki kumba me la pdiang ïa ka jingshah shitom U Khun jong me, uba la tyrwa ïa lade na ka bynta ki langbrot jong u. Ïa kane ngi pan da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka, ban ainguh ïa me ko Kynrad, ko Pa bakhuid, ko Blei ba don bor bad bymjukut. Lem bad U Trai jong ngi U Jisu Khrist, namar da ka jingisynei ïa ngi ki nongpop, u la pynrit ïa lade bad la kha ïa u na ka theisotti. Da ka jingshah shitom halor ka diengphna, u la pyllait ïa ngi na ka jingïap bymjukut, bad da kaba mihpat na kiba ïap, u la ai ha ngi ïa ka jingim bymjukut. Bad kumta, ryngkat bad ki angel bad ki archangel, ki khasi bad ki hima, bad baroh ki paidbylliñ bad ki bor jong ka bneng, ngi rwai ïa ka jingrwai ïaroh ïa me, katba khlem sangeh ngi pynbna. U Bakhuid, U Bakhuid, U Trai U Blei ki paid, neng pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosanna, Hosanna, to rwai U Blei shajrong. Hosanna ïa U Blei junom. Yn ïaroh ïa u ba wan ko para, U Jisu u khot u wer ïa ngi baroh ba ngin long kiba mane ïa u, ban long kiba wad ïa u, ban long kiba shong ryngkat bad u, ban long kiba jied ïa kaba bha tam. To ngin kyrpad ïa U Blei U Kpa ban pynshlei ïa ngi da U Mynsiem Bakhuid, ba ngin long ki khun katkum ka mon bad ka saiñdur ka jong u, ha kaba im bad shakri ïa U Trai. Da shisha, me long uba khuid ko Trai, ka tymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjai halor jong ki, ba kin dup kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la ïa bam, u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad die na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang ba thymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, ïa kaban map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, to pynkhuid pynkhiah ïa ngi, to ïada ïa ngi na u bymman, na ki klam. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam ïa une u kpu, bad ngi die na kane ka kuri, ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai, tad haduh men wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem, namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Kpa bakhuid jong ngi, Father Anselm, Administrator jong ka Diocese, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei, kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, khnang ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u lem bad u bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin duwai na ka bynta ka jingïai kyrpang halor jong ngi, ba ngin long kiba riewblei, ba ngin long kiba khuid, ba ka ïing ka sem jong ngi ruh ka dap da ka jingai ka jingkyrkhu bad ka mynsiem ban duwai, mynsiem ban ïatylli, ba ngin lait na baroh ka jingmeh, ka jingmah, ka jingpynshoi, ka jingtynjuh kaba har rukom. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ka ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me ngin lait barabor na ka pop bad ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi, u Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingaiei jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Dap da ka jingïeit U Trai, to ngin ïai nguh markylliang. Ha khmih u khun langbrot jong U Blei. Ha khmih uba kit noh ka pop jong ka pyrthei. Sa kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong u khun langbrot. Ko Kynrad, ngam long ba shem hok ban wan rung hapoh ka ïing jong nga. Hynrei ong tang da ka ktien, ka mynsiem jong nga kan sa thiah hi. Ka met bad ka snam jong U Khrist kan ri ïa nga sha ka jingim bymjukut. Blei bakhuid. Ngi burom ïa me, ngi sngewnguh ïa me, ngi ïeit ïa me, ngi shakri ïa me. Namar ka jingwan jingngoh jong me ïa ngi baroh. Ïarap ïa ngi ban pdiang burom ïa me ha kane ka Ïukharist bakhuid. Katba me la rung hapoh jong ngi ha ka communion mynsiem, ha ka doh bad ka snam jong U Jisu Khrist. Ko Jisu ba ïeit, ïarap ïa ngi ban shakri lynter ïa me. Ïarap ïa ngi ban mane ïa me. Hikai ïa ngi ban bud ïa me. Ba ngi aiti ha me ïa ki jingpang jong ngi, ïa ki jingshitom jong ngi, ïa ki jingbun kam jong ngi, kaba khanglad ïa ngi bunsien ban wan mane ïa me. Ko Jisu ba ïeit, ngi aiti ïa ka longïing longsem jong ngi, ïa ki jingeh ba bun jait jong ngi, ïa ki khun jong ngi kiba jot, ïa ki khun jong ngi kiba ngop ha ka jingdih ba bun jait, ïa ki khun jong ngi kiba thiap pang, ïa ki baïing ka sem jong ngi kiba don ha ki ICU, ha ki hospital, ïa ki khun jong ngi kiba lynga mynsiem namar ka jingsngewsih ba bun jait, ïa ki ïing ka sem bym don jingsuk, jingïatylli, jingïasngewthuhlang, ïa ki ïing ka sem ba don ha ka tmir ka jingjot namar ka jingbym kitkhlieh ïa ki khun jong ki ïing ka sem, ïa ki khun jong ngi kiba wad ïa ki kam ki jam, kiba kitram, kiba sngewsih halor ki pop, kiba la sakma, ki bym pat ïoh pynbeit. Jisu ba ïeit, ai ka bor jong me na man hiar ïa ki khun kiba rakhe ka sngi ka, kyrkhu bad pynshlei ïa ki baroh. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, Jisu, Jisu, Jisu. Ai bor ïa kine ki khun baroh, pynshlei ïa kine ki khun baroh, pynkyntang ïa kine ki khun baroh, ïada ïa ki baroh, pynroh ïa ka jingïeit shitrhem jong ki ha me. Jisu, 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 ai bor ïa ngi ko Jisu, ai bor ïa ngi ko Jisu. Thaw thymmai ïa ngi ko Jisu, pynthymmai ïa ngi ko Jisu, pynthymmai ïa ka met ka phad jong ngi, pynthymmai ïa ki ïing ka sem jong ngi, pynthymmai ïa ki kam ki jam jong ngi, pynthymmai ïa ka jingriewblei jong ngi. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, Jisu, wan jngoh ïa ngi ko Jisu, wan jngoh ïa ngi ha kane ka khyllipmat, wan jngoh ïa kine ki khun kiba duwai ha khmat jong me mynta, wan jngoh ïa ka dohnud ka mynsiem jong ki mynta. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. To ngin ïa duwai. Ko Pa, u Khun jong me u la wan jngoh biang sa shisien ïa ngi, bad u la wan lang ha ngi ka jingai jong u. To ai ba u Mynsiem jong u ha ngi un pyndap ïa ka kam jingpynim jong u, uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Nguh ïa ka kli jong phi, kyrpad ïa ka jingkyrkhu na U Trai. To U Trai un kyrkhu kyrdoh ïa phi bad un sumar sukher ïa phi. Amen. To U Trai un peit sbun ïa phi bad un leh isynei ïa phi. Amen. To U Trai un peit ïeit ïa phi bad un ai ïa phi ka jingman bha man miat. Amen. Bad ka jingkyrkhu jong U Blei ba don bor baroh, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid kan hiar ha phi bad kan sah bad phi junom. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ïa ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Nombar 318. 318. Ka rwai ha shyntur, ka rwai ha dohnud, ngan ïai la ka lynti. Ka sngi ha ki khmat, ka sngi ha dohnud, kan lam jingshai ha la ka sngi. Noh bad klur ki lum ka ding, ki ïai kdew baroh shaneng, ki lynti sien kin pyrthei, lam baroh katto sha bneng. Ka rwai ha shyntur, jingduh, karwai ïa dohnud, nga ïaid la ka lynti. Ka sngi ha ki khmat, ka sngi ha dohnud, kan lam jingshah ïa la ka sngi. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist, junom la junom. Amen.